Kajing mi ujor na kikat tu kat ningut kinong syang shnong ka jilla, ki baju shimi ki loan na ki bank baper ki badon hapo ka jilla, kum ki housing loan, bat ki we ki loan, ka ba kila ban pendon kam da ki kot kisla, ki ba yo ling ba ka board jong ka district council, kat kum ka an bala ajing menjur da ulat ka jilla, ka bala tip kum ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration Land Act Arhajar Arphaway, kat ba nakaliang ka Bank of Institutions Kimpediang. Henry Hadin balayo ikatay ka jing ujor na kaliang CEM jong ka KHADC, mentakas ngi ka shitarik unay lur, ulakot ikikat tu kat nengut ki Bank Institution of Finance, banyak rensani halor katay kamat. Nakaliang CEM, hadin paladep banyak ren bat ki board penyat jong ki bank, ulayat ho shikilat patay kubor, ulaong bakat kum katikaan, ki bank ki deban itu bet ya ki brio ki bashim ya ki loan, kat kum ka jing don kam jong ki, dakabapen don kam dakaan jong ka KHADC. Nakaliang CEM, ulaong ru bakat kum katikaan, haka close bashipo, ka district council ka don ya ka board ban ay ki certificate, siya kinu ki badon kam ban apply ya ki loan na ki bank. Bat ulaong ru, baom don kam syu kani ka board ba ki bank kin kentat ki brio ba apply loan ling ba kita ki an. I'm in charge jongkalan. Member na po Rambrai. Ngikot yaki institution, financial institution, yaki banks, state bank, kiwi bank, kumjur ki private banks, ban ya kendu yangi mentar sengi. Kajing kendu kajungi buat kini ki bank. Kalong hadin bangiyo jing tip bat ngiyo jing ujor na kat tu kat ni ngut ki beriau ke jongi ki balalik syaka bank ke jongki ban pan yiki ni ki housing loan ba ki ki loan mortgage bakilara ru yeki kot kisla ki balayo naka Khasi Hills Autonomous District Council katkum kani ka act kaba la asen u governor kabangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arhajar Arphaway. Hakani ka act katkum ka section kaba pra ka clause khandai bat shipho ka ongkum ne the land title rights certificate, the dulir pen scam, and the dulir or pata or land documents issued under the provision of this act and rules, framed thereunder, shall be recognized and considered as valid legal land title documents or instrument to prove the ownership and absolute possession over the land by any authority including banks and other financial institution. Kabamut nakaliang ka executive committee, nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council kan ay yakini ki kot kumbangala benrap mentat kumbangala yathu EP on dala de penbiang kinong one apply ngi yaka registration of land but ngin sa ay yakini ki kot kat kum gajing biang jo kita ki kot ki bakiwan apply but ki bank baro ki financial institution ki deban itu kat kum kani ka act but nakaliang kajongi ru ka kat kum kani ka clause bashipho the land recording officer shall also be competent to issue no objection certificate NOC for mortgage, land valuation certificate, and non-encumbrance certificate. Kamut hapo jong gani ka act land act ngila yo ya kapo kabala ibor ling ba kani ka act baki bank kindang kintai yiki loan application jong ki breu jong te habe de ba kata ni sokya ya kani bat ngila khot ikini ki bank banwan man kendu ingi but haka meeting ko bangilai kendu ngila batha yo deputy secretary in charge jongkalan ban issue ka circular but ban enclose ya kani ka copy jong kani ka act bakin pha sya baro ki institution baro kini ki bank
pi ka jing mentoi ka bakrau ya ka jet benriu khasi ka jungi khamtam ikini ki Santali district ki bahap apo ka jingpet jong ka KHDC hadin bengilayo ikani ka land act arja kuwe kalalong shisha ka jingkurku namar ba kinu ki khun benriu khasi ka jungi ki bakwa ban pen scam ya ka jinglong try ka jongki ya ka khando ka shiap lada kalong haka rirai ka ba ki pai ba jong tu karai ki long try don usodara lada kalong haka brikur ba utu rang bakur ba kakur kelak thung kin pentulun ya ka kam kin penyak ya ka kam hapok kakur lane da kalong haka rinong kenti kini kilai teli kiru kombat khando bat siap ke jongi kat kum kiriti dustur ke jongi kiba ngila itu da kani ka ak but kila benwan changi ban pen scam ya ka jinglong try ke jongki nama ondala wan ban pen scam ya ka jinglong try ke jongi kat kum ka notification ka bangila penbena yar shopat ba haka sauturik uniu August aja apulai nilawan ru ya ka notification banbu ikislap namenta ka registration of land kabamut hakijaka sor kibahap aka schedule area kibalai kali kata square feet de se kata ka door registration shabam like kali kata square feet kata ka door registration but shikijaka nong kendong ngidon ka urban ba ka rural area ni ki jaka ba like kali ki long laka jong ka dor kat kum ka square feet shaki ba mlai kali ka long laka jong ka dor ngan sa ai ngan sa share copy but kindang don ru kiwe ki jingpen kala hakani ka notification namar ba ngin hab ban perkhat sai kini ki rewrite ru ki ba ki kishnong ki badan ka right but ki badan de ki spa eka ki jaka telada kin register but ni hakaju ka por le sik kanam ya hab sure dan namenta kita ru ngila don ka jing tmu ringkat ia men charge lan banwan ra ka corrigendum habi dip kani ka notification baya kiri ra ikiri kur ngin sadon ka consideration nam ta joki bat kumju kilau kentang te kita di ki bangi kwa ban penso hani ka por bangi kwa ru ya ka copy nangi official copy correspondent nangi kamtam ki shiti ki circular bangin betha yaki ba kinam day ban kentaj yaki kot kisla ki bla register jom ki breu ki jongi ki bla register po council bakin yo ya ka loan ni kanun ka jingrap na ki ba tekini ki bank officials minta ka sini kai ka tahu ko bagi ai ba kim tre ban itu ki ni ki land documents ba ai daga pi namar ba katkum jing suthu jingi hadian bang yakendu mentat kidon ki bank ki bala kham he karu kontrekam let's say kila don ki regional area mo ka Ribhoi district la ka jong ka east ka hills ka west let's say ka don ka communication gap te ban light na kata ni ong ba kani kan di ka final order ke jungi ka bangin ashiki bank but kumju ru ringkat kini ki circular ki bangin inclusive ni ki act but ngila kran shai mentat kinu ki bank ondang la dep ban ai kini ka final circular jungi lada ki dang kentaj ban shim ban ajingirap ikibre jungi dakini ki kot ki slaba yo na ka KHDC ngimban se katkum ka trading by non tribal regulation act ngin habban kami kini ki ba na kalyang jungi ka executive committee shakini ki jaka border area kaput ba ka Meghalaya Assam na kalyang jungi ngin exam mi kitu ki jaka nakanika notification ngin exam ya kitu kishnong kiba register bat ni but anam dan jing sewa tang stingkaru ban register ki jaka ki shnong kaput te kani kan long ka way ka jing rap nam ta ki breu jungi habi de kini kishnong kaput kamtam ki badan ka jing dan ka jing yele mata prengka Meghalaya Assam na kalyang jungi ru nila ya persyangkat bala ni dadon nila constitute ya ka district council boundary committee kabla head la clear kum chairman de iba PNCM kum deputy CM but nilai lum yalang na kapor ringkat ki himar ringkat ki shnong
te ke ka ba ngila ban yo lingba kanika district council border committee ki jingtho ki kot kisla lingba ki jingwan ra jinghima ki shnong ngin sa compile ki but kum ka district council ka bodan bentalang ha ka regional committee but ka Meghalaya ba Assam ban yekran chipang put usam ngin ra ikini ki kot kisla ji pensya kat ka bangila ai ban pensyong nong rim ben pen scam ya ka jinglong trai ka jungi